Ka Good News TV ka ay khublei ka kyrteng ka thiang tam ka Jong Trai Jingi U Jisu Khrist. Haka ni ka sngi ka kyrpang haka bangi rakhe ya ka sngi Easter Sunday ngin wanlam chapi ka program ka kyrpang ka bay day ba ka ni ka sngi. Ka sngi Easter Sunday ka de ka sngi haka bangi rakhe ka Jingmihpat ka Jong Trai Jingi U Jisu Khrist. Ka de ka sngi ka ba U Jisu hi ula job no thiaw ya ka jingyap ba ka jingtep bat menta u im ba na marba u im nidan ka jingkren. The klem da penslam showing in pai no shaka ni ka program haka bangin wanlam chapi ka khubor na Ka Ktien ka Jong Blei ban sam the 11 SS Majaw ba ka Jingrwai ka kyrpang ban ay the imis Daiahunlang Thongni ba imista Wanbanker Kharsati U Blei Un J.P. hapdeng jingkala Jong hakini kisngi bakado hapdeng jingyale pan ilat kibor jingkermen what I bangando jingsngewnguh ki apka jamapai jingyap trim ki jaman kibor jingpang babon jat ya jing jingkermen hami ka aibo jingkermen ka don tang hami ka jingkmen ngan shem tang bat mi oh I will try jingkermen ka don tang hami ka jingkmen ngan shem tang bat mi oh I will try nga tang hami ban shanya birthday jingkermen lado ya rap try tang shami ban pai oh jingkermen hang ni om don chu jingkermen ka don tang hami jingkren ngan shem tang bat mi oh
U Trai nga tang hami ban chanya hapdeng jingkren lado yar hap trai tang shami ban pai oh jingkren hang ni don chu oh jingkren hang ni don chu Daiahunlang U Blei Un ka bentai kene ka sngi ka Balang ka kyrpang Jong ka Balang ki bangej baroh kitip abang iong ke Easter bat kitip kamut ayu man ka snem hakapo man step jong kene ka sngi laju penbaj ya ke jingiaseng kyrpang ya kabalale hakapor men step namar U Trai Jisu Jingmihpat dang step but ya ke jingiaseng kibakum kita latip kum ke sunrise service Wapstopol habau tho shekinong korin wong ya kini kikentin Litela dayo brio omshim lapen mipat ka jinget jong phi ka long ka batala. Halo kini ka jingong jong pol ka long ka badai yang apat ya phi ban keli. Balay bau apostopol wang ya kini ki kentin. Upol tu sngoto barusyam. Baka Jingmihpat jong U Trai Jisu na ka jingyap. Bat hakamet kumbau long. Kalong hapdeng du jong ka jingai Kristan. Lem ka Jingmihpat ka jingai jongi kalong ka basuda. Bat kabom don jimut ruem. Nama deh ka Jingmihpat. Baka ministry jong U Trai Jisu. Kumbola wan syakini ka patay. Kalalong ka bajop hakibenta baroh. Try Jisu shuabo unyapula kren da pyndonkam yakini ki kentin. Pynpanjot yakini ka temple talai sngi ngan penyeng pat yaka. Kijil habaki yo sngew yakini. Kila paik tin da kabong sau 400 snem. Ka simpor bantay yaka temple. Mamit talai sngi men penyeng pat yaka. Kijil habaki yo sngew yakini ka jingkren ka jong U Trai Jisu. Ka jingmut jimpakat jongki ka lek pej syaka temple yaka balatay da observable. Sanspa snem menshwa. Yakini ka temple lapen thamai lapen he lapen itanat shushu daw uherat tu bakraw. Bat kijiwa baki yo sngew kani ki perkat ba on sapen kelon ya kani ke yeng kaba yeng hakata kapor bat bau Jisu mut bantai pat hadin tang lai sngi. Badai na kata kadaw kila paik tin da kabang sau 400 snem ka simpo bantai ya ke temple mamit te lai sngi men penyeng pat ya ka. Kibapli kini kijiw. Kim sngoto yaka kabau Jisu kren. Jisu kren yaka temple kabala shna da kynmaw bat kiding. Kren shapang yaladi. Kren shapang ka temple kabalong kamet ka jonguhi. Bat yaka Jingmihpat. Jong ka jingim jongu na ka jingyap. Ka temple kijiw kalong ka eke kabakraw. Henry on namla banyan nujo baka jingkraw jong ka temple kabalong ka long renyeng ka jong U Trai Jisu.
Trai Jisu Sisin Uong Yakini Ki Kantin. Henry Ngong Happy Overcome Crow Yakatampo Udan Hangni. Ngaprakat Taladi Bom De Tanki Jiu Ki Bom Snotu. Yake Kabo Trai Jisu Khrist. Henry Ngangay Bawat Kisan Ran Ru. Kim Snotu Ayu Bow Jisu Umut Habawang Pen Jot Yakani Temple. Delai Sngi and Jingmihpat Yaka. Daitang enda ulami pat nakajingyap. Haka sngi kabalai. Kisanran kilas ngoto ayu kamut abau Jisu wang yakiti kantin. Trai Jisu man mau dan nakiti kendo. Wang ru yakini kantin ngalong ka Jingmihpat bat ka jingim. Uta ubangej hanga. Lau yap on yoim. U Jisu udan kabor ya ka jingim. Bat ya ka jingyap dainamarut. Baudan ya kabor halo ka jingim. Bat ka jingyap. Ula ban wanlam na ka jingyap siya ka Jingmihpat. Trai Jisu udan ka jingyala pakawi ka sinong. Siya lendet Jong ka Jordan. Balangej pakaday ka pera. Day hakapor kabaudan hakani kashnong. Baurayo yakakubor baulasra sudan hakajingpang. Jisu wata baurayo yakani kakubor shamlawan mador. Ula pentut. Penbanu Jisu la ap banwan hadu sngi hadin. Badaya pedang kita ki sngi baulasras ulayam. Ladau Trai Jisu lau wan shua banyam. Unjin dalayo ban penkia yau Lazarus. Henry ulawan endau layap. Nang baun ay ka kubor. Ban pynpaw siya ka pertay. Bau don kabor halor ka jingyap. Kanu ka basingaw tanat ka lang bantip bau Jisu don kabor halor ka jingyap. Udan kabor halor ka jingyap. Tang haka jingyap jong Lazarus. Henry udon dia kabor. Ban Jingmihpat yang bat ya piru ladang inget hau. U Jisu pentiknada kabong. Ngalong kalenti ka jingsisha ba ka jingim. Bakani ka yatu bau Jisu long priu bapura. Bada ka jukapor ulong U Blei bapura. Ka jinglong Blei jong u kayayim. Wada ba ka do kalamat ya ka jingyap. Bat kayim siya kiata ba. Kala long na du menengkong. Bat kan yay long siya du kiata ba. Kajing penyesno jonga bat jongpi. Shau Trai Jisu balong kajingim. Kapenim yang ngiru. Kumta ngiru ngiyo benta. Na kada kajingim jong Jingmihpat U Trai Jisu. Kabadan kam yang abad yapi. Kalong tang ban ngej. Bau long balapa dau blehi. Hakini kapo tungin ya pusan langkum ni. Kabanang kong kalong kajing sisa jong kajing yap. Kidan kibriu ya kibalatip kom ki skeptics. Kini ki skeptics kilong kibriu ki bompediang. Ya kanu kajing. But kim ngay tru bau Blei Un. But kini ki kibriu kilawan ra ya kawai ke teori. But kata ke teori kalong ya kabalatip kum kaswon teori. But hagani kaswon teori kalong kilawan ra akata kadu ban pensisya bau Jisu shamlaya palo kading na. Usu fain, usu yaple, usu long unconscious. Para bangai bei kani kajing bata jong ki kamla banding. Kumno unsu fain lani unsu long unconscious. Kajing mi jong kasnam jong Jisu alo kading na. Kalong kabasyakai hadu kata-kata. Kita ki research scholar jong ka Oxford University. Kiong bakasnam bau Jisu penmi alo kading na. Kalalong hadu 100.000 liter.
Nama baladan haru shispa sanfo teli ki jingmong hakamet ke jongo. Komno kamet kabalayait lengba ya ke jing pensitam kabakat kata bakala ban rikawa tang lai sigi. Kalong ka iki kabamla ban pediang. Lada day hakini ki pod day banda sumar banyo sumar haki hostel deki bon tayo lani deki bon benai. Ka Ktien U Blei kaya to baki sipai roman kibala jumlin ma ya ke kamsa napna. Balang ma ke jing tray ya ke kamsa napna jongki haki por kibala lejno kisngoto bat kitip biang laki tu kibriu ya ki baki sanapna kirang game ne kilayam kini kisipai kilawan siya ki angut kidakai ya ki bala sanapna lembaru try Jisu haba kila syak ya ki shamba kidangkim bat kaba kila le kalam kila pen kedia ya ki kijat jong ki angut kidakai henre haba kila wan how try Jisu haba kila examine you kishamba ula layap. Bat kim siam lapen kenshu ikikjat chongo. Bat kani kala longru kombala to ha Ka Ktien ka Jong U Blei pulis sam lai po sao alpo ko ongkum ni. Usumar yakising chongo bano kawe naki siam lapen ken. Upilat haswa ban IT ho Joseph ubanar Arimathaya. Ulakot yaw rangma sispa ban pensisya ban ai ka certificate bau Jisu layam badai tang bau news rangma sispa ula ai ka certificate bau Jisu layam bau pilat ula ai tino ya ka met jong Jisu hau Joseph ban tep ya ka amdan hangno kijing dawa ba kijing tho Ka Ktien U Blei hakabaya day bat kani bakilong kiba bakla kat kum ka an jong ki jiu kalong ka ba be an ban ino ika met yap jong ki brio halo ka ding pna barashimin bat kalong ru persya ya ka an ban tray ya kinu ki jing tray hadin bala sep ka sngi haka sngi toding bat chua ban stang ya ka sawatan kani kala pelang ya kinong ya lam niam ban rai kerki ban simno eka met Jong U Trai Jisu nang ba kinyo ban tap ya kam bakini ke baroh ki bangala kdeo kilong ki jing sisya persya ya ka jing batai bau Trai Jisu siam layam U Jisu olayam latap ya U komba layatu Klakren Ka Ktien ka Jong U Blei. Banama katakan ni ka Jingmihpat Jong U Trai Jisu. Kalong ka kamba kaba krautam haka pertai bad on namdan kaba kum kata. Bau priu walayap on mi pat. Bad on mi pat ru haka met kum bau long. Kikrik kiba kambun kim ngej baka met jong kibriu kan mi pat hadin ka jingyam. Kikmi siya kata ka jingim kabasyadien yung ka jingyam. Bakam long ya ka met. Nray ka long tang ya kamensim. Kikrik filosofa ki hikay. Baka mensim kaday kabasisya bat kabane pamanen. Henry ya kani ka mensim la kom la temrao da kani ka met. Day haba ka jingyap kawan. Baya kani ka mensim la penyo pat ya ka jinglay luj. Na ka jing sate siya kum hakado ka met ka puot no bat kamdon jing ne tang ka man siem ka ban ne bat yai ne siya bom jukut bat kani ka lalong ka jing ka ba kraw ba yaw pol ban ay ya ka kubo siya pang ka Jingmihpat jong ka met bat ay halor jong kani ka nong rim bala pulong yaw pol ban to ya ka city ka banengkong siya ki korin bat kyrpang ya ka lanong ka bakhatsan knang ban weng ya ka jingkulma jimut bat dan hapdeng jong kini ki par bagay hakorin
Ipara bang eja korin klempep kin kali ka wei ka jingkali. Yo Paul ba kata ka jingkali kalong kamet ka ba kumno ngin mi pat. Paul ba tho sikinong kerin u batai syai u ong syai. Te enda kani ka ba pot kan phong ya ka bom pot. Ba kani ka ba yap kan phong ya ka bom yap. Enda kumtaan pendap koi ya ka jingong ka bala tho. Ka jingyap. Hang no ka jingyap thiao jong pa. Ka jingyap hang no ka sni jong pa. An rei ka jingu ka long yo play. Ubala hang ye ka jingyap thiao do Jisu Khrist U Trai. Bat kata ka long ba kumbang ilong hakani ka met on pynpaw yangi. Bahalo kani ka jingyap thiao jong trai Jisu ye ka jingyap. Kada yangi ban ai ka jingu. Baka jinga ro yo blei haki ba trong tame. Bat ban ong ru. Naru ka mensiem. Mensiem jonga. Tu ya ro yo trai. Melong ba krao. Melong ba krao. Kaba pat ka jing sisha jong ka Jingmihpat. Ka wei na ka jing sisha ba U Jisu la mihpat. De ki jing to haki sautali ki gospel ya ki bela to ya ka ni ki jinglong jingya gomba kilong. Wada bakini ki jing to la to om tang da way riu. Hen pen man la syam baki don ya ka jinglong ka way. But om syam la don kanu ka jingya tengko ni ka jinglong mar persya ka way pat. Jing to jong ki long tang syapang ka way ka dur ba pej ba renti ba. Bat ka ba pen scam ba U Jisu la mihpat. Ula mihpat ru. Kumu try ba U Blei ba donbar baroh. Jingrwai ka tu ki Jingrwai. Ka ba ka fareng yong He is Lord. He is Lord. He is risen from the dead. Ba ka ni ki Jingrwai ka ba teng. He is Lord. But kong every knee shall bow. Every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Na preng kinong yalam ki ba krao ha ka perkat perdain. Jong ka spasnem ka ba kat pra. Don arngot ki brio ki bale kendu lang. Bat kini ya kene ka jing kendu. Kile kot jimut panuan ra. Ya ka jinglong bom sisya. Jong ka jingto ka Ktien ka Jong U Blei. Bat kini ki brio kile pakat ya ingin lea komta. Ba kila chit ya ki atali ki topic. Kawai kalong ka jingkala ka ba mot Jong Paul hakalenti ya Damascus. But kawai pat kalong ka Jingmihpat Jong U Trai Jisu. But kini ki arngot kilong way ka katan yung ulong Lord Littleton. But way pat ulong Kilbat West. Ulot Wilterton ulajit ya kata ka benta ka jingkala ka ba mot Jong Paul hakalenti ya Damascus. But U Kilbat West ulajit ya ka Jingmihpat Jong U Trai Jisu. Kini baroh angut kila try sitam bakala simpor ya ki sisnam ban pendap ya ka jing try. Bara ka bakut jong kada ka sisnam kila kendo baroh angut. Bara kini ka jing kendo jong ki baroh angut. Kila kali kay kaba pipi syam kaba pala kalong ba baroh angut kila pla iwe. Bahaka jaka bakin kentaj bakini kilong ki bom sisya. Kila shah pynkongu panban. Bakilong ke jing sisya. Bat bomla ban kentaj yaki dalele. Hakini kisingikom ki ngemat halaka jingim. Ngemat halaki yeng kisam. Haka jingim jongi simet. Haki jing trai jongi ki kam ki jongi. Wat haka jing ya lenti jong kabala. Yaki babon ki challenges ki jing tanju. Ki crisis ka jingim jongim. Haki por ki bakum kita. Ngila ban poi syaro uput. Ban kali jingkali ya U Blei. Ban kali la U Blei udan niem. Ban kali la ke ka bata ka Ktien yung Blei ka long ka basisya niem. Para bangai bi ka Jingmihpat ka Jong U Trai Jisu na ka jingyam. Kapan scam ba U Blei udan.
baru Blei udan bat ngi wat hapdeng ki jinge ki bangia lengba. Baru ni U Blei U khot yang bat ya pi wong. Tuan hanga pi baroh ki batat bat kia ka jingkit dengan pendam ya pi. Ong wangel haki tu ki Kynthei ki balai chakalum jingtep. Tuat siap ting pi awat ya U Jisu balasanap na. Nan hang ni naba ulamino komba ulong. Ale tukmi ya ka jaka ka bautia. Ka jing tali ka jing tap ka yang U Jisu ka ya to bau tra Jisu. Ulong uta ubom dei ban dansa ka jing tap. Ka jing yap ka jong u ka dei tang ka jing ya lenti. Ban lech shalau pa ubahapdeng. Kini ki Ka Ktien ki bawang ya Ukren ka ba wang ale tukmi ya ka jaka ka bautia. Kia to bakini ki Kynthei ki dei tang ki brio. Mga bat mapi rungi long ta ki brio. Bada bangi long ta ki brio bon sin haka jingim jongi kawan ka jinglong ka baata tien. Thomas ubu de we na ki senran jong Jisu ru udan ka jingata tien. Ikan mau bahaba ki senran ki liya tu how Thomas ya ka Jingmihpat jong U Trai Jisu. Wang kumnu Thomas. Wang lam na ngayoy ki kti jongu ya ka din jong ki prek bat po ya ki shenre ti jonga ha ka din jong ki ta ki prek bat bo ya ka kti jonga ti ya ka krong jongu wang nganam ngai barani ya ka jinglong jong U Thomas kalong ka ba judan hanga happy hangi way by way bakalong ka ba ban ngai ya ka bang siyo sngew klam da yo I dalaki jong ki kman. Ngem dei ban penram yo Thomas sagni pyndonkam ya kita ka method. Ka ba ki briu kaleng ka pertai ki pyndonkam. Ka bang yong seeing is believing. Ki babon nangi habang ngile kum yo ki babon ki banta. Kinong ai kam ajam ki interview. Nakabanta ka jing tong jam. Nama ki kwa ban yo I ban pensisya bakita ya ki ba ontong hakakam kilong ki batbet ki biadai bakakam bat ki bala ban trai kakam Thomas ulangej bo trai Jisu lamipat Daiahunlang Thongni Daiahunlang mo le kendo markmat bo Jisu baraka bo Jisu la ong au Thomas tuai ya ki shenre ati chame bat kimi ya ki kti changa Tuai hang ni ru ya ki kti jame batu bo haka krong jonga batu Jisu wang haka ni kadakot wat long te obam ngej kenrei obam ngej ban mar kumta U Thomas ulong U Trai jonga batu Blei jonga kabasang tanat kalong bahaka ni kapor bau Thomas open scam ya ka jingitu Omnei tang U Trai ubalabu ubalabut lamba ki lai telikisnem ulapan skambo de U Blei jongo U Trai Jisu la paikitin yo Thomas te kabang ko Thomas melangai suk tikitaki bom syam layu I bat ki bangai penban kani kalong kapor kani kalong kasngi kabangingin pai shalade gin yet Kialare marwe shaki way pan. Babon sin kalaban long ni syam baki babon ki kep. Kamtama baki wan ki jinge baki jingtenju. Ngirung hilang kumu Thomas pa tatin. Nama baka jing klot chungi. Ka jing long ka baken jado chungi. Kay ka jingkwa ka bachur ka badan. Hagadonut baka mansim chungi. Kyrpang abangi rakhe ya kane ka sngi Jong ka jingjap ka jong U Trai Jisu ya ka jingyap apostol don ya ko ka jingtrang ka jingsliang ka baju badi kani ula pynpaw man mau to syakinong Filipi hakaba ula ong baka jingkwa jong U kalong bangan yo I to yo bat
ya kabor ka Jingmihpat jong la ban len baka balang ka baning kong kalala ban pla shi threm U Jisu klem jing shaptiem namar bakala ito ya kabor jong ka Jingmihpat kisanran kilala ban long kibapan kala kongpong ya kapatay namar bakila ito U Jisu obalayap bat obalamihpat mga ban mapiru gila ban man day tang habang ipendo ya kajingatatin kawai kanong hikay kalaong ya kikana puli yongka banto to list 3 greatest living people banto ya kilay ngut kibriyo kibadang im kibalong kibriyo kibakraw baki kena kliato bakaladan kawai ka kena kala syam ya ke kot sada bat kat kum ke jingkwa chong kediga nong ikai kala tho ya ki laingot ki kateng chong ki briu ki baim wei long general MacArthur wei pat long president Eisenhower bat kala kentup ya ke kateng U Jisu Khrist bat kani kanong hikaya ka bakala puli kani ka jingtho jong kani ka khana kala korek dakabaong ya ka kong kini ki kentin the first two are fine but I ask you to list living people ki anut ki biang henry ngala ong ya pi ba pinto ya ki bri ki badangim balay ka ong kumta nama haka ka sngoto bau Jisu omne ulayam lama kini ka kena kam shaptien ya kini ka naika daka kmat ka ba po samraki kala phai ya kini ka naika but kala ong kumni kong yes ma'am I understand but kala ong shushu but Jesus Christ is alive. He rose from the dead. He is living. But omne tangkata. Kalong he lives. I know because he lives within my heart. Kat no crowd long kachinga jong kadika kana. Bakit ke kanong hikay kala ngap jar sipo. Kala lengo roban yo sngew ya kachinga kabadan hakanika kana arit. Kani kala pelong ya kani kadang hikay ban ya kynmaw ya kini kikentin. Ban yai pusan kadai yang ngaru. Ban yai pusan ya ka Jingmihpat ka Jong U Trai Jisu. Ngimat ya kada ka board yang ka Jingmihpat. Dahil abang yos ngel bau Jisu uim hapa kadanut jonga bat jong pi marway la marway. Way pastor ha Birmingham ha England ulia tu ya kawai ka jinggia ha kawai ka janmin ha ka ba udan ha ka jingpan kre ya ka samon ista jo bankren ha ka sngi ka babut bat kat ba udang pan kre ya ka ni ka saman ha ka da ka janmin kensan kalawan ka jinghem ha ka man sim jung ha ki por ke ba menshwa utip bat ungai bau Jisu long ubayim ban uyayim raya kani ka janmit pat hakani ka khilip man kalawan ka jing penskem haka dono jo bau Jisu uyim hapo jo bari ka palachia kalong bakani kala plet yaki khmat jo ban pach ka patai da kongwei pat karukam prakhat jo kala phala kala karukam kren jo kala phala bat kabami na kamenasi jo baka balang kabau tray kala baroh bat kipar bangi kilarang kiyo haka jinglong jingiam bakin yaman sim mga bat mapiro kini kisingi bakipor ngidan kamban mat omnay tangban tip bau Jisu la mipat na kajingyam ngidan kamban mat na kajingyam jongi bau Jisu uim
bat ngi tep bawim hakadonut jonga bat jongpi tungin duai ru bo blei unai bor yang ni bangin ngautu kamai ka bor jong ka jingmihpat ka jong U Trai Jisu bat baginang la ban ito ya U Trai Jisu tang hakayet ka basai berngut berngen en rai kumbaha persha ka jingshai jong ka sngi bat shana kumbau long nang bagi la ban beteng ya ke jingya lenti jongi kum ki pilgrim ki bakin ya masi hapdeng ki jinge hapdeng ki jingele hapdeng ki jing do jingkamen ngin long barabor ki badap ta ke jingkamen nama U Jisu U im baru yaim play na ka benda ka buram jo amen tungin doai ablay bok pa jongi bahapeneng ni aingu yami yakani ka por ni aingu yakani ka sngi ka bakrao ka ba me melai halak jong ki bangeng ban kynmaw yaka jingmihpat ka jong U Trai Jisu ha ka bola chop no thiau yaka bor jong ka jingyam ban ni aingu yami au play ban tip bo Jisu uim baru yaim ban long ka jingkren yang ki briu ki bala chat pat ki bala rem yarap au play ha bangi syashkor yakani ka kubo bangi nang pan scam yaka jingai ka jongi man ka sngi man ka po nang bangi la ban beteng yaka jingai lenti jongi kom ki pilgrim ki bakin nyaman sim oi akane ka jingim ngem la pan lai na ki jingpang ki jing sitam ki jinge ki jingele ki lenti ki bakhim bat ki baklang ki bangi day ban yait lang en roi tu yarapa ki por barong in kynmaw ya ka jingmihpat ka jong U Trai Jisu bat ngin tep baudan lembat ni kerkhu ye ka por kerkhu ye ka jingisyam kerkhu ye ki tu baroh ki basngap bat syashko ya ka khubor lemba Ka Ktien ka jong ka jingai ka jong U Jisu Khrist ka Jingmihpat ka jong U Blei Un ka jingaslok ka jong men sembakut kin syangsa karhai lembat ni lembat ki wei pa ki bangai menta bat sadu ki arta bom jukun amen